Mentakasngi kanreu rempang arajar arpenreu, kinongelam kakasi student union kasinan umsning kila lecher 0 point, syaka jaka sahabat kichaka tre jong kitei kibar jala, kani kichinglet kalong hadian bakila yo jingtip na kinong syong sinong kakerdem kulai, bat 0 point baki don kibar jala kibawan tre bat wan syong klem kikot kisla kibabiang. Hakatei kichinglet kinongelam kaki-SU, kila talasi kimender hakachingelam, organizing secretary usamla principal lingdo lembat ki dikhat na kishnat baper hakijingle jurib na kalyang kaseng kalala baki mender ki bawantre hakate ke chaka kalala baki don chis pangut ki nong tre ki bam shem la don ki kot kisla ki babyang batang line ya sangut ki babyang ya ki kot kisla bat don ru ki mender ki bapedri yala dia marsinyo I baki wan ki dikhat kaseng Nakalyang kaseng ru marmar kala pamino ya kitei kibar jala nakatei ke caka baki sa trementa la bun benai pat kaseng kala maham ru da ke baong bakin sawan biang sa sisien bala dalam baki dangdon hakane ke caka nakalyang kaseng kan shim de kisin jam ki bating kala maham ki kontraktor habaki wan rai ki nong tre ki bana bar jala ki dei banwan rai ki nong tre ki babiang ki kot kisla nakalyang ka KSU Umsning Circle lembat ki dekat jong ki unit ki baper badon shane ka thain 0 point kaldam kulai ti ngilai awan hadim ngiyo ke jing ujor ba kila bun ta ki dur thmai ta ki nongwei ki bam ithu ithau ta ka rung kayami ta ka kam yu ki trei mithu mtep takli gimdon te kum bitep hi nakalyang ka seng nakapor hi ngi juya pet perman ngia be bat ngi juya upstrip bet ini ki kharpai ki bo wan sakane ka ri ka jungi lingba ka karteng ka baki ri tengen ka ka development kum ka seng itep ngim jukhang ya no ka development ha ka wan ka dong ka thain kum ka seng ngim don ka jing bisni no fitre ka no ka kam henry kum ka seng hirupan ngi pet perman lada tang karteng bat su kerteng jong development priman jalam yano pentre habukut kesngi bat prinsip kelakan bat jano rojongno nagalang seng ngimsha bat kumju iru adem gilawan chat entah kesngi ngilayo shibun ngot kikhar kiba ngim itu sisa kidai ne ki wan ne ngipang kot keslan ki kimdon te kumba julong hi keseng ngim jukwa banyak keren shibun haba kimdon ni kimdon kot sla babiang ngalang seng ki ngilabe ben te kene kalong ka jing kenturu ki babun ki pardo ki parasnam kamdei bangi bisni ka kam jono hari kadai tang bangi pe perman ya ka songsuk songsan ya ka dong ka thain la jong hi te hakajo ko poru ngiyo ban bat ki khar ndei bong ba ngisio bat khlem jingmut kidon ki bedon ka kot kasla ka babiang da ka ba kila issue ka district council bat ka por ki ka dei ngi pe ka dei sispa nyup khandai singi kila ban tre te kidon ki badang valid dan bat ki wala invalid te kini ki bedang valid te kila bantrei ko kemukaan te ki bala valid ki bala invalid don ki ba la palat si benai don ki bala palat steo ki le ko bom patiau ki khan bala don ketuka kat kala biang ki pet pat ya usnem pat ya tarik pat ki benai bala lain te dan yang sang gitu ki ba ki la pensange be mardor gitu ki ba don bana ka kot ka biang ru ki hap ban renew dah din renew ki sala ban trei na kalti ka badai te sasisian katai na liang kaseng no brio ne mano ki kontraktor ki bawanya lam menteri kamdei bangi kata ya ka ka development jongno khamtam ki wang development lingi kemen tang ba ngim kwa pat ba baro kini ki khar ribo nabar kompetip ta jing kumar sebar ka ba ki khaput ki palat wat adu Assam ki khaput Bangladesh te let's say kitu ba kinwan besu kinwan songs art chane shi kari jongi hal kerteng jong development te da dele na seng ngim sha bat ki bam dan kot sla ba biang ni tu ki khar hi ngin be kulisbun